Sa shisien biang nga dap da ka jingkmen ha kane ka sngi ban ai khublei ïa phi uwei pa uwei, ka snem thymmai ba suk ba kmen, ba dap kyrhai da ka jingaiei jong U Blei ha ka liang jong ka mynsiem, ha ka liang jong ka met, ha ki ïing ki sem, ha ki khun ki kti jong phi baroh. I take this special chance to wish Reverend Father Sherman Khongshei, our spiritual helper in the center, and also to wish our beloved sisters, the three of them who are here with us this morning. May God bless you and wish you a very happy New Year. To U Blei jong ki jingsuk bad ki jingïeit un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ba katba ma ngi ngi dang jan sha u, kata un nang pyndap ïa ki jingdonkam jong ngi baroh ha ka met bad ha ka mynsiem. Ha ka jingpule ba nyngkong na ka sngi, ïa kaba la sot na ka shithi ba nyngkong jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 14 ka ong: Kane ka long ka jingsngewshngaiñ ba ngi don ha u Khun jong U Blei, ba lada ngi pan ei ei katkum ka mon jong u, un shahshkor ïa ngi. Ba lada ngi pan ei ei katkum ka mon jong u, un shahshkor ïa ngi. Para Khristan ba ïeit, naei phin lah ban ïoh kat uta U Blei uban ïai shahshkor ïa phi barabor? Une u dei U Blei uba dap da ka jingïeit, U Blei uba dap da ka jingkyrkhu, bad un ai ïa phi kat kaba phi pan na u, bad un shahshkor ïa kata ka jingpan jong phi. Bun sien ma ngi ha ka jingim, ha ka jaka ba ngin pan, ngi duh jingkyrmen noh. Ngim treh ban pan, bad haba ngim treh ban pan, ngim lah ruh ban ïoh ïa kita ki jingaiei kiba ma ngi ngi donkam ha ka jingim ka jong ngi. Nga kynmaw mynshuwa, haba ka parish Mawbri bad ka parish Mawlasnai ka dang ïadei lang kajuh. Bad kumta nga la poi sha Mawlasnai, sha ba kyndong bha, ha kawei ka ïing ka sem. Bad haba nga la poi ha ka ïing ka sem, baroh u kpa lem bad ki khun hynñiew ngut phra ngut ïa thiah lut lyngkhuh hapoh madan. Thiah lut, tang ka kmie bapli marwei ban shet ja, ban ai um, ban ïarap ïa kine ki khun. Ka jingshit por ba leit kyrkhu ïing. Ka ïing kaba rit, jingshit ba shyrkhei, kine kiba pang la shu sma kata ka ïing. Bad kumta nga la ong ïa ki, phi ïa thiah kumne phi la ïa shim dawai. Phi ïa thiah kumne phi la ïa shim dawai. Phadar, ngi ba duk ym don pisa re ban shim dawai. Ngi ba duk ym don pisa re ban shim dawai. Nga ong em, kata ka la bakla jur. Kata ka la bakla jur. Phi donkam ban ïeng, ban khie napoh kane ka ïing kaba rit jong phi, nga ong ïa ka kmie. Ïeit ïa kine shiphang, leit shim dawai, ka don ka dispensary. Leit shim dawai. Lada jia bym jem dawai na dispensary ruh, kit shapoh Bhoirymbong ruh don ka hospital sorkar. Ym dei re ban ong ba nga duk, te ngam lah re ban shim dawai. Nga ong ka sorkar ka la ai, U Blei u la ai, la pynbiang ïa ki jingdonkam jong ngi baroh, ngim dei re ban kynnoh ïa ki jingduk. Ngi donkam ban pynkhih ka kti ka kjat, ngi donkam ban mih na ïing, ngi donkam ban leit ban shim ïa ki dawai. Te lada phi duk shisha bad donkam ban nang ïarap shuh shuh ruh, nga ong, te ngi don ma ngi ki phadar ban ïarap ïa phi. Don ki sister ban ïarap ïa phi. Hapoh parish ruh don ka dispensary jong sister. Te ym dei re ban ong ba nga duk te thiah la ka thiah. Da ïap ruh mat ïa ïap shato namar ba ngi duk. Te phi, bun sien ma ngi ïa ka jingim ngi ong beit ba ngi duk, ngi ong beit ba ngim lah, ngi ong beit ba ma ngi ngi la kut lad, katba ma ngi pat ngim shym la pyndonkam ïa kita ki lad kiba ma ngi ngi ïoh. Para Khristan ba ïeit, da shisha ngi donkam ban shim ïa ki lad baroh kiba U Blei u ai ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngim dei ban shu kynnoh ïa U Blei. O Blei um sngap ïa ngi. O Blei um shah shkor ïa ngi. O Blei um ai ïa ngi. U Blei u dep ai lut. U Blei u ai lut, u pynbiang lut na dong sha dong na ka bynta jong ngi. Tang ba ngi donkam ban leh ïa kita ki kam kiba ma ngi ngi donkam ban leh. Don ki briew kiba ong, wan sha nga, Phadar, ngi ka bill hospital Phadar shi lak shiteng. Sngewbha Phadar ai pisa lem shi lak shiteng. Nga ong, ni ba ïeit jong nga, ngan ïoh nangno haduh shi lak shiteng? Nga ong ïa ki, phi don smart card. Phi don ka smart card, nga ïarap ïa phi ban leit sha hospital. Em, don ka Phadar, smart card aïu kata? Tip re ka smart card aïu kata? Nga ong, to ka card te kaba leit ban pyndap kaba baroh ki briew ba duk ki leit. Nga ruh ïa lade dei Phadar nga don, nga ong. Te leit sha hospital, donkam ban siew sa tang shi pawa. Bad donkam re ban siew shi lak shiteng. Te, ñiuma, khlem tip kata ka smart card aïu kata. Te nga ong, te phi khlem leh ïa kaba phi ïoh ïa ka lad ban leh, U Blei u la ai ïa ngi ki lad ban pyndonkam, phi jaituh sa leh kumno? Phi jaituh sa leh kumno? Baroh baroh la pynbna hapoh shnong, ïa wan shon dur noh, ïa wan leh smart card noh, la pynbna da ka mic ruh, wat sha nongkyndong ruh, nga ong phi pat khlem leh. Khlem leh, ba jaituh palat, te kumno phin sa ïoh jingïarap? Te phin ym lah ban ïoh jingïarap. Namar nga kynmaw don pat kawei ka ïing, kaba na sha kitei ki thaiñ sha wah hi, imat dei na thaiñ Nongpoh ne kumno, to shisien ka wan ïa ong, Phadar, ai jingïarap lem. Nga kylli, phi don smart card? Ki ong don. Te nga ong, rang smart card. Ngi leit hapoh hospital, da leit hapoh hospital kata ka jingsiew kaba heh bha da ki 80, 90 hajar, imat ki hap siew tang da ki 10 hajar. Haduh katta ka jingïarap. Te ma ngi bunsien haba U Blei u la ai ïa ngi, ngi donkam ban pyndonkam ïa kita baroh. Don bunsien na pdeng jong ngi, ngi ong U Blei u khlem sngap re ïa ki jingduwai jong ngi. Kumno un sngap haba ma phi pat haba u la ai ruh phi khlem treh ban leh? Haba ma u la ai ha kti jong phi, u la shu theh lut ha kti jong phi, phi pat phi khlem leh ïa kata kaba ma u u kwah ïa phi ban leh. Phi shu kwah ba U Blei un theh pisa haba thiah. Phi shu kwah ba U Blei un theh pisa ïa phi haba phi don hapoh hospital, U Blei un ym leh re kata. U Blei un ai kaba phi pan, tang ba phi ruh phi donkam ban leh ïa kaba ma phi phi dei ban leh. Para Khristan ba ïeit, da shisha ha ka jingim jong ngi, ngi donkam ban pyndonkam ïa ki lad baroh kiba U Blei u ai ïa phi. La ka long ha ïing ha sem, la ka long ha ka jingim kaba man la ka sngi, ngi donkam ban pyndonkam ïa kita ki lad baroh. Khamtam eh ban kiar na kaba sniew, ban leh ïa kaba bha, bad ban ym kynnoh ïano ïano. Hangne la ong ba ka don bun ki pop kiba pynïap ïa ki briew. Don ki pop kiba bym ïap, don ki pop kiba ïap. Hynrei baroh ki pop ki long kiba sniew. Baroh ki pop ki long ki bym dei. Bad ba ma ngi baroh kum ki khun jong U Blei ngi dei ban kiar na ka pop ruh. Te da shisha ma ngi ngim ju dei da ban kynnoh ïa kiwei pat haba ma ngi ngi leh pop. Nga kynmaw por nga dang sah hapoh Nongstoiñ, don kawei ka briew kaba bun kpa bha. Wei u khun, imat ar ngut kpa ruh dang don. Wei u khun, wei kpa, wei u khun, ar ngut kpa. Bad kane ka briew dang ong ïa ka ba ka jingduk jingthngan kaba don hangta bad ki khun jong ka, ka kylli kpa, u kpa khlem don. Bad kpa don hi tang ba don bun tylli kita ki kpa, bun lut kita ki kpa. La kylli balei kong phi leh kumne? Balei phim im jingim babha? Katba phi dang ïoh bun kpa, phi dang ïoh bun khun, bad ka jingkit jong phi ruh ka dang thiah. Namar ba ma phi phi im man la pop, nga la ong ïa kane ka briew. Balei phi leh kumne? Kane ka briew, ha jaka ban ong ïa ka, nga la bakla shisha kein, nga la donkam ban leh bha, kane ka briew ka ong kumne. Leh kumno Phadar, la hiar rai dih. La hiar rai dih. Ba i pa jong nga ruh i long kumne hi. Pa jong nga ruh bun lok bha. Pa jong nga ruh bun mei-na bha, te nga la hiar rai dih na i pa. Nga ong wat ju kynnoh re ïa u kpa. Wat ju kynnoh ïa u kpa. Ka pop jong u kpa kit u kpa, ka pop jong phi kit ma phi. Ki jingjynjar jong phi, dei ma phi hi ban kit, ym dei u kpa jong phi ban wan kit ïa ki jingjynjar jong phi. Para Khristan ba ïeit, bun na pdeng jong ngi, ngi leh pop katba ngim mon, ngi kynnoh ïa kiwei, bad ngi kynnoh ruh ïa U Blei. O ba ki khun jong nga ki pang, o ba nga duk, o ba ngam lah ban sumar ïa ki, shano une U Blei um sumar re ïa nga, une U Blei um peit re ïa nga, une U Blei um ai re ïa ki jingdonkam jong nga. Para Khristan ba ïeit, phi pat phi leh aïu? Phi pat phi leh aïu da lade? Phi leh bha? Phi pat phi kiar na ka pop? Phi pat phi im ha ka jingim kaba U Blei u kwah ïa phi ban im, kum kita kiba tip bad kiba ïeit ïa u? Ne phi im thala, phi im madei mata, bad phi kynnoh pat ïa U Blei, phi kynnoh ïa u kpa, phi kynnoh ïa kiwei. U Blei u ai ïa phi ïa ki jingai ei, u ai ïa phi ki jingkyrkhu ba ma phi phi donkam ban im bha. Hynrei bun sien dei ma ngi bym im bha. Te kumta, ai ba une u snem un long u snem ba ma nga bad ma phi ngi pynthymmai noh ïa la ki jong ki jingim. Ngi pynthymmai ïa la ki jong ki jingim. Don ki briew ba dih kiad. Don ki briew ba dih duma. Don ki briew ba bam kwai sha ba palat. Don ki briew ba bam duma sla. Bad ïoh bun ki jingpang ha ki jingim ka jong ki. Nga la pang kynnoh ïa U Blei. O, nga ïoh cancer, une U Blei kumno um isynei re ïa nga. Ne U Blei te uba la isih ïa nga ba u ai ïa nga ne jingpang cancer. Te por dang khlaiñ pat ka raja ruh bam lut, ka duma sla ruh bam lut, ka kwai ruh bam lut, ka ei ka ei ruh bam lut. Te da ïoh cancer pat, o, une U Blei, kynnoh ïa U Blei. Khlem kynnoh re jingleh la jong, kynnoh ïa U Blei. Te ai ba une u snem thymmai un long u snem ba ma ngi ruh ngi pynthymmai noh ïa la ki jong ka jingim jong ngi. Lada ngi la leh ïa kiei kiei kiba ma ngi ngim dei ban leh, wat lada kam dei tang ka jingbam jingdih, hynrei ki dei ki bad habits kiba ma ngi ngi don, ki jingmlien basniew kiba ma ngi ngi don, wat ïa kita ki jingmlien basniew kiba ngi sngewthuh ki ïalam ïa ngi sha ka jingïap bad ka jingjot, kumta ïa kita ruh ngi dei ban pynduh noh ha ka jingim jong ngi. Haba ngi wan sha u snem thymmai, kiei kiei baroh ki dei ban long kiba thymmai. Ngin pyrshang ban pynthymmai. Ym dei tang ba ngi phong suit thymmai, phong sopti thymmai, o, ngi la dei ki briew jong u snem thymmai. Hynrei wat ka jinglong jong ngi ruh ngi dei ban pynthymmai. Ka jingim jong ngi ruh ngi dei ban pynthymmai ba U Blei un kyrkhu kyrdoh, bad U Blei un pyndap ïa ngi. Ngi don, mynne ngi la dap da ka jingkmen ba ngi la poi sha u snem thymmai. Poi da poi tang ba la shu poi dragging lehse. Ngi poi dragging. Dragging ka mut la shu poi jubor. Don ba dang pang ruh, tang ba la poi jubor. Lehse jynjar shitom ha ka jingim tang ba la poi jubor. Te da shu poi jubor kaba ma. Ïoh ngi kyllon khro ha kawei ka sngi pat ha une u snem thymmai. Te peit kiwei mynne ba duwai, ong ban tep shibit. La poi te la poi snem thymmai, la kyllon noh khro. Mo, te lehse don na pdeng jong ngi ruh, la poi snem thymmai, Mano ba tip ïoh kyllon pat. Te na kata ka daw ngi donkam ban aiti ha U Blei. Khlem sheptieng ban ong ko Blei, ïa ka ban sniew ngan ïeh noh baroh bad ngan sdang thymmai. Kut jingmut ban ong ko Blei, ai bor ïa nga. Wat nym pynduh mynsiem ïa nga ba ngan ïaid shakhmat. Ngin ïa phai khyndiat sha ka gospel mynta ka sngi. Kawei na ki kam phylla kiba nyngkong tam kiba U Jisu u la leh, ka dei kane kaba la jia ha ka shnong Kana. Haduh mynta ka dang don ka history kaba skhem bha, skhem bha triang hapoh Kana. Bad mano mano ba leit sha shnong Jisu sha Holy Land, da phi poi hangne hapoh Kana, phi ïoh dih waiñ ei. Ïoh dih waiñ ei, klat barit barit. Ïa ai tang i klat barit, shi klat ba phin dih ei ïa ka waiñ. Khnang ba lada phi la dep dih, da phi la sngew ba ka khor, ba ka ban, phin sa thied pat. Don bun ne hajar tylli ki bilor mynta ba ki tourist ki rah sha ki shnong ki thaw. Nga ruh la dep wanrah ar bilor lai bilor ta ki waiñ hapoh Kana. Ba bang bha. Te nga ong ïa phi, da phi leit haduh mynta sha Kana, phi lah ban ïoh dih ei ka waiñ. Shi klat rit kato. Don ki paralok jong ngi kiba shutia por ba ngi leit shapoh Kana. Namar hap ïeng da u lain phi ban ïoh phi shi klat barit to. Te la ai kumto, te la ai la dih krok. Te ki paralok ba kham shutia shutia ki leh kumno. Da dep dih krok ki leh ïeng lain biang nadien. Ïeng lain biang nadien shisien ban ïoh dih arsien. Te te ki sa ïoh me la leh shutia me to mo. Ngam leh shutia namar ba kam itynnad. Te kumta. Leh arsien leh sien ruh ïoh dih, ïoh dih ei te ka waiñ. Te ha kane ka rukom, kata ka jingleh mynta ka dei ban pynkynmaw ïa kaba U Jisu u la leh mynta 2000 snem mynshuwa. Ka dei kawei na ki kam ba kaba nyngkong eh kaba U Jisu u la leh. Ka kmie jong U Jisu ka Maria bad U Jisu baroh arngut ki la shah khot sha kane ka jingkyntiew kurim ha Kana hapoh Galilea. Bad haba ki la leit hangta, ka Maria kum ka kmie ka shem ba kine ki samla ki long kiba duk, ka waiñ jong ki ka la lut noh, ki la duna namar ba shapoh shnong Jisu ki briew ki bam ruti. Nangta pat ki dih ka waiñ, khnang ba kan pynthiah ïa uto u ruti ba kin dup lah ban nguid. Kim ju bam jar kumba bam ma ngi shane, ki bam da u ruti, bam kdang bad ka waiñ. Da phi leit haduh mynta ruh shapoh kine ki jaka, ïa ka waiñ phim donkam re ban siew. Katba ïa ka um phi nang siew. Da phi dih um, da phi leit sha restaurant phi nang siew. Ka waiñ donkam re. Ka la wan lang hapoh ka menu ba phin bam lang bad ruti, phin bam lang bad waiñ. Te kumta. Te kane ka kmie jong Jisu ka la ïohi kim don waiñ shuh. Te haba ym don waiñ shuh ka mut sa ïa bam kumno ta u ruti tyrkhong. Ym lah re ban bam ruti tyrkhong. Ka mut la jah burom. Te kane ka jingkhawai ka la long useless. Kumba la duna doh ma ngi hi ne. Te khlem don doh sa bam ja kumno ja tyrkhong la moi te, mo? Te ka mut la khlem waiñ. Te ka kmie Jisu ka la leit sha U Jisu bad ka ong, khun, kim don waiñ shuh. Jisu u la ong, balei me phi khuslai ïa kata? Ka por jong nga kam pat poi. Te ka kmie pat jaka ban ïa nia bad u khun, jaka ban ong, em, me hap leh beit. Ba la ong ma nga ka kmie, te me hap ïarap ïa kine ba dei kiba duk kiba suk. Ka kmie pat ka shu sngap, ka sngap, ka leit sha ki shakri shakor bad ka ong, sa leh kat kaba u ong. Sa leh kat kaba u ong, ka mut kaba ong U Jisu. Te da shisha na la phet ka Maria, Jisu u ong, pyndap ïa kine ki khra um da, pyndap ïa kine ki khra da ka um. Hangta don hynriew tylli ki khra um kiba hiam uwei uwei haduh 10, 20 phiang. Te u phiang u la heh lypa. Te uta u khra lei lei dei kham heh shuh shuh, 10, 20 phiang. Te U Jisu u la phah pyndap ïa kita. Da u la pyndap, u khlem leh hi re kumno kumno. Khlem leh. Da la dep pyndap u ong, khie to, khyndiat, rah sha u rangbah jingkhawai. Rah sha u rangbah jingkhawai, kata ka jingphylla ka long, are kata ka um kaba lieh shait shait kumne, ka la kylla da ka rong, rong waiñ, da ka rong waiñ kaba saw. Te u rangbah jingkhawai u shim u mad. Da u la mad u ong, are kata ka waiñ kaba la kham phylla bha. Mynne haba nga wah mad nyngkong, kato ka waiñ ka long kaba tlot. Mynta pat wanrah da kane ka waiñ kaba khor bha, kumno kumta. Khot ïa uta u nongïathoh. Te me la leh khongpong ne. Kumno me leh kumne. Mynne me ai shuwa da kaba blem blem. Mynta me wanrah da kaba khor. Te u nongïathoh la kulmar khlieh. Sngewthuh shuh re. Kumno leh kulmar kumta ba hei jingdon jingduk la jong to la ai kaba khor hi na sdang. Te hynrei kumno kan wan da ka waiñ um tip shuh. Um tip shuh. Namar ba ka jingleh jong ki briew barabor ka long ai ba khor na khmat. Da ki briew ki la ïa nok shibit ai kaba malu mala ruh ïa beit. Kim ïa sngewthuh shuh ruh, dih da ka dih kulmar beit. Te hynrei une u nongïathoh kyntiew kurim um sngewthuh shuh ïa kata ka jingkordor jong kata ka waiñ. Te hangne ka ong, tang ki shakri jong kiba la rah ïa kata ka um ki la tip naei kane ka waiñ ka wan. Kaba mut ka wan na U Trai, ka wan na U Jisu, uba la pynkylla ïa kata ka um sha ka waiñ kaba khor, sha ka waiñ kaba bha tam, sha ka waiñ kaba bang tam, ba baroh kin ïoh ban ïa mad biang ïa kata ka kam phylla ka jong U Jisu. Bad ka ktien jong U Blei ka ong, kane ka long ka dak ka shin kaba nyngkong eh kaba U Jisu u la leh ha Kana Galilea, hadien ba u la sdang ban pyndep ïa kiwei pat ki kam ha ka jingim jong u kum u Khun jong U Blei. Para Khristan baieit, kane kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi, ba ngi ngi dei ban don ïa ka Maria, bad ngi dei ban don ïa U Jisu barabor ha ka ïing jong ngi. Ki briew kiba don ïa ka Maria bad ïa U Jisu ha ki ïing ki sem jong ngi, ki ïing ki sem jong ngi kin ym thylli. Ki ïing ki sem jong ngi kin ym sasti. Ki ïing ki sem jong ngi kin dap kin biang, kin bha kin miat. Balei? Namar ba ngi don ar ngut ki nongïarap. Ngi don ka kmie bad ngi don u Khun Blei, kiba lah ban ïarap ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Tang ba ma ngi ruh ngi donkam ban ïatrei ryngkat ryngkat. Ym dei tang ban shu don ka Maria bad Jisu ha ka ïing jong ngi, o la biang. Ba nga la duwai mynstep, nga la duwai mynmiet ha ka Maria, ha U Jisu, o ka ïing jong nga ka dei ban bha beit. Em. Bha beit. Kam bha. Balei? Namar ba phi donkam ban trei. Phi ruh phi donkam ban trei. Phi ruh phi dei ban pyndap ïa kita ki hynriew tylli ki khra um. Kita ki khra kiba heh, phi donkam ban pyndap ïa kita ki phian jong phi. 10, 20 phian ban pyndap ïa kita ki khra. Mano ban pyndap? Ma phi. Ma phi wei pa wei, u kpa u dei ban pyndap ïa ki khra. Ka kmie ka dei ban pyndap ïa ki khra. Ki khun ki dei ban pyndap ïa ki khra da ki kam babha jong phi kiba man la ka sngi. Bad haba phi la pyndap ïa ki khra jong ka ïing ka sem jong phi da ki kam kiba bha, U Blei u leh ïa ki kam phylla. Ka Maria Theisotti ka leh ïa ki kam phylla ha ka jingim ka jong phi. Ym dei re ba ka kam phylla ka shu jia la ka jia. Kata ka um kan ym kylla waiñ lada ïa kita ki khra khlem pyndap. Sa ïoh waiñ nangno lada ki khra ki thylli? Ym lah re ban ïoh waiñ kaba bang lada ki khra ki thylli. Dei ynda la pyndap da kata ka um kaba bha ba sa ïoh ïa ka waiñ kaba janai tam, kaba bang tam ha kata ka jingkhawai kyntiew kurim ha Kana. Te ai ba ha une u snem thymmai, ki kpa kin long ki kpa kiba bha, ki kmie ki kmie kiba bha, ki khun ki khun kiba bha, kiban trei la la ka jong ka kam jong ki ban wanrah ïa ka ïing ka sem kaba bha. U kpa u dei ban pynbha ïa ka ïing, ka kmie ka dei ban pynbha ïa ka ïing, ki khun kin pynbha ïa ka ïing, bad U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ka ïing jong phi kum ka ïing ka sem bakhuid ha Nasareth. Ha kaba don U Jisu, ka Maria bad Joseph ruh. Hapoh Kana don tang ka Maria bad u Jisu. Hynrei ki ïing jong ki sa don u Joseph ruh, uba nang pynbha, nang pynjanai shuh shuh ïa ka longïing ka longsem ka jong ki. Ai ba une u snem thymmai un long u snem uba dap kyrhai da ka jingkyrkhu jong U Blei ha ki ïing ki sem jong ngi baroh. Ba ki ïing ki sem jong ngi kin phyrnai, ki ïng ki sem jong ngi kin dap da ki sap jingblei kiba bha sudar, kiba ma phi bad ma nga ngin pyrshang ban leh na ka bynta ka burom jong U Blei. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.